Schubor nakaslem jong unongsan hima. Ni blir ju jävligt på mig. Lại tháo đi. Rồi mà đơn yêu nên chưa? Mau đơn nhé. Ha ka jingtua ka bashir khe henne ka step ka sautar uyayong arhajar arpoar kasurok ba shalong dauki ka badai ka jing em bat ka bakipat ba ka thain riwar kishane ha ka let kawan kala sakhi ya ka jingtua ka bajur ha kumba santli ki jaka ha ka bada ki spa tali ki kali ki lasakun Habayakran badu officer in charge ka thanat pen ursla uba je nonglang. Ulay thu baki jaka balajia ka jingtua hasilan ter kani ka surak ba. Kilong ha khoyar rengan maukhong langkardem bat haneng set bakon. Napreng kini ki jaka bajia ka jingtua. Kabajur ka jingtua ka dai harangan. Ha ka ba kila don ru ki kali ki basa kot ha ka jaka batwa. Bat kawai ka kali ka don hatmir jongkarian. Haneng set bakon pat layathu baka benda jong ka surak ba kala dukun namar ka jingtua ka bajur ha ka baki kali ki bawan na thain dauki bat ki kali ki bahiar sapen ursla kila sakun layathu ru baka jingtua kelas dang tua nadu ka por si baje menstem bat ka peteng hadu san baje menstem namar ka jingther ulaba Lại tháo đi. Rồi mà đơn yêu nên chưa? Mau đơn nhé. Layathu ba marmar ki breu ke PWD kila pendon kam yaki kor ki bor nadu ke po silum kumba pratali ban khendat yaki mau bat khendau ki balatap ya kasurok ba hakini kisan tali ki jaka u officer in charge ke pen ursla ula ong bakadon ke jingkermen bo ansala ban pen khut ya ke jingtwa ha kapor janmien